Kajing perkat kabala susakun no tang haki jingkeli babalai kawan jia hangi ha kabakum kini ki jingjia ndrai si benta pade ban puson ba ngi I yakane hakamon ka jong ublei ka jingdu no yo Dr. Ricky Ejesengkon kala dei ka jingdu ka bakrau jong ka jelahi barokawai ha ka bangi layo iru leng ba ki rensan social media baper kila pen pau ya laki jong ki jing sngokia bat ki jing social hala ki jong ki jing mut jing perkat Kumba kilami ki kubor snolem na ki babun ki kenhun ne ki rishimet menta na kaliang kajongi ngilayo priang ya kawai na kakerwa ka balapha na ri Bangladesh baki khasi ki basa akate ka ri kilayo ban penpau ya ki jing sukhya jing mun ban tip ba wai na pdeng kinong yalam jong jela ubadai ru usyakri ublei ubala syakri tad adu ba unda ino syadin yangi kakerwa ka balapha da urang ba shnong uba welcome lemba ubadai urang ba shnong ka shnong nok siar ka badai ka shnong khasi hapo Bangladesh ka balapen pau lengba ki jing tho Kabala penpau leng ba ki jing tho a WhatsApp da kaboong na kaliang kajongi ki khasi ki basa akapot ri Bangladesh ngi penpau ya ki jing sulem halor ki jing khlat no jong ulet Dr. Ricky Ejesengkon udukhot jong ka Shillong Parliamentary Constituency ubala khlat no hakakat kendai tarik urempang arajar arpenriu Ole Dr. Ricky Ejesengkon ulalong unong mikmat ubala IT syakajai penriu khasi mekalaya jongi kumudukot nong yalam syaka parlimen ula trai na kabenta ka hok karoi kapar ka jingno senyang ban yada ya ka jinglong tenrai ka hok kendau bat kaburam ha ka imlang salang jong kajai penriu khasi kara ha ka jingklat no ka jong u ngiladu ya nong yalam batbit ngi penpau ya ka jing sulem ka bakrau syaki bahing hasem ki baladu no ya ile Dr. Ricky Ejesengkon ngi duai sya ublei ubadon bor baro baun ai ka jingja thai bom jukut ya ka mensim ka jong u badru baun ai bor ya ka ying kasem ban kit ya ka ni ka jing susi ban om du mensim Kane ka kerwa ka balapha da ki khasi ki basa akapur ri Bangladesh India haki benta ba persya abat ka shnong perdiwa ka badai ru naka kenhun khasi penroy Social Welfare Association Ngi ki headman bat ki pat khasikara ki wasyong basa hakaput dauki perdiwa hakatan kari Bangladesh ngi penpau ka jing sngeolem halor ka jing klap no I Dr. Ricky Ejesengkon UMP ka Shillong Parliamentary Constituency balaklat no da ka jing sngeosi ka bakrau ngi penpau ru ya ka jing sngeolem ka bakrau ya ki bahaying hasem ki baladu no ya I MP Dr. Ricky Ejesengkon ngi duai sya ublei badan bor baro baun ai ka jing jathaj pam jukut ya ka mensim jang I bat ai borru ya ka ying kasim ki bas ngeusi pan yaisha hakum kane kapor kublei sibun Conclude